ngin buh u Blei u duwai. Ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Blei. Namar ba me long Blei jong ngi. Uba pynlong ïa ka bneng sha jrong, ïa ka khyndew shapoh. Uba thaw ïa la ki jong ki briew ki jingthaw ba kordor jong me. Ba ngin im ngin shong ngin sah ha kane ka khyndew. Trai Kynrad, ha kaba me la phah, me la pynmih briew sha ka pyrthei. Ryngkat ki sap ki talent kiba me la ai ha la ki jong ki briew. Shynrang bad kynthei iwei pa iwei. Kumta ha kane ka por A Blei, nga ngeit kum u nongthaw me ïohi na bneng sha khyndew. Ha kaba kum ki jingthaw jong me ki pyndonkam. Kumta nga sngew ban ainguh eh ïa me U Blei. Uba shu ïa kane ka jingsngewthuh, ïa kane ka nongrim. Ha kaba kum ki briew kiba me hi la ai ïa la ka jong ka sap. Ha kaba nyngkong nga pynpaw ba ka dap da ka jingsngewkmen kaba khraw. Ha kaba nga la lah ban ïeng ne da ka jingsumar ïeit jong U Blei Trai Kynrad uba na jrong. Nga ai khublei ïa i chief guest jong ngi iba la poi ha kane ka jaka, ha kane ka por mynta, iba ngi khot ïeit i Ma Heh Don ne i Bah HDR Lyngdoh. Khublei shibun ïa ka jingdon bynta, ka jingla kloi ka jong phi ban don lang bad ngi ha kane ka por. Wat la phim shym long u MLA, phi long tang u MLA barim jong ngi, hynrei phi kloi ban don ryngkat, ban synran ryngkat ryngkat bad ngi ki khun samla jong ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa i chief guest i Bah Slat Lyngdoh, iba ngi tip ba i la don ryngkat ha kane ka por, iba long i symbud kongsan na ka bynta ka program ha kane ka por. Bad kumjuh ruh ïa i Sardar Shnong jong ka Krang Nongrum iba la don ryngkat ha kane ka por baroh, iba la ai mynsiem ïa ngi na ka por sha ka por. Bad ngam lah ban da ñiew kyrteng ïa baroh, hooid nga ai khublei kyllum ïa ka jingla kloi ka jong phi, ïa ka jingnoh synñiang ka jong phi lyngba ki jingai jingmut bapher bapher bad ki kam ki jam kiba ma phi phi ai, phi kyntiew sha ka seng ka jong ngi. Te ha kane ka por kum u president jong ka unit ngam don shibun ban kren, hynrei tang ine i kyntien ai khublei lang ïa phi baroh ba kane ka marathon kaba ngi pynlong ha kane ka por, ha kane ka sngi mynta, ka jingthmu ka long ban sah kynmaw ïa ka shnong ka thaw, ïa kane ka shnong Krang hangne ha kaba ma ngi ngi shong ngi sah, ïa ka shnong Krang ka jong ngi. Katkum ka jingtip malu mala na ki riew rangbah kiba kham shakhmat ba ha kane ka shnong Krang la wan shong shnong, la wan seng shnong da uwei u riew rangbah, uta u Bah Krang, uba dei na ka liang ka kur ka jait Khristan lane Ryntathiang kaba ki ong. Te na kata ka daw kum ka seng kam kwah ba une u nongseng u nongbuh ïa kane ka shnong, u nongpynroi, u nongpynman ïa kane ka shnong un shu jah kyrteng noh. Kumta na ka liang ka seng ka thaw lad thaw lynti kumno ban nang kyntiew, ban nang pynphuh pynphieng ïa ka nam bad ka kyrteng jong une u nongseng ïa kane ka shnong. Kumta ha kane ka sngi ka la thaw da kawei ka program kata kaba ki ai kyrteng ka Krang Marathon kaba ngi pynlong nangtei na Mawlai Ngut hangne ha Krang. Nga ai khublei ïa phi baroh ki nongshim bynta, kynthup ïa ki kynthei bad shynrang, bad kynthup ruh ïa kito ki hep ki barit kiba la shim bynta lang ha kata ka program.